Haduh 17 tylli ki constituency la pynthikna ba la jop lane la leit u Prah. Dang don sa ar lai tylli ki constituency. Nang ïa ap ïa kiwei pat ki khubor ngan sa upload. Subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi upload na kiei kiei constituency ba u Prah u jop ha kane ka MDC result 2025. Kaba nyngkong na Nongkrem, kaba ar na Laitumkhrah, kaba lai Jaiaw, kaba saw Mawkhar, kaba san Mawthadraishan, kaba hynriew Nongstoiñ, kaba hynñiew Sohryngkham, kaba phra na Mawkynrew, kaba khyndai na Nongthymmai, kaba 10 na Mawphlang Diengiei, kaba 11 na Mawlai, kaba 12 na Mylliem, 13 na Mawkyrwat, 14 na Umroi, 15 na Umsning, 16 na Mawhati, bad 17 na Langkyrdem. Dang don sa kiwei pat constituency ba la thikna lah ban leit beit u Prah. Ngan sa upload, kumta subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi na kaei kaei constituency ba u Prah u leit ha kane ka MDC election 2025. Bad ngan sa pyni ruh kaei ka constituency kaba wan kaba nyngkong hapdeng ka jingïoh vote mynta u snem 2025 ha kane ka election MDC. Khublei shibun, subscribe ïa kane ka channel.